Celestine Lingdo MLA ke National People's Party na umsning habakran hagajing elang pan jingkersan ke parti nagabentau kurtong jongka nagabentak election MP sitang samoy Lok Sabha na Shillong Parliamentary Constituency u Dr. DRL nong light ha diha hagajan met jongka arpo nyo torik naitung araja arpun riu ulakan tha halor gajing don ukurtong nakawai ke seng sanhima ublaong ba jutab vote hakawai gajing yakran Ulaong bakalong kabas ngolingo bau tau bom jutab vote mentau ulawan crop vote na kipat ba daga bapen pau bau Dr. DRL nong light udi ubriu ubabet bansyong hakasuki MP na markisan yang gibolan no syaka jalla kumun no hikai bat nakal yang Dr. Celestine ula kedoru bagi batab vote hau notahi kidei kibriu kibadu jingkerman Hakan dijialang nolor kertong baru Dr. Celestine lai don lang ru do ba sniaw bahalang dhar sembut menteri rang ba kajalla uba Charles Marngar MLA na mau hati kakong Rona Kimdaj MDC na nongpo kinongket kam bat kinong ilam ke parti na umsning bat Riboy District lem kipaj ba Siapa don ki mau bena hanartian ngini lek bam jasong harut ke surok forlin ke badon hanartian ki surok ki development ki ba imas ngew balang dhar ilala ban pendat syake area ka jom'i ngamken mausu ka sinong ayu tamba ya ka wei ka ksyak pila yo iya ma social media ya ka wei ka ksyak ka sinong ayu sa haka sinong latho ka wei ka ksyak laai kerteng laai burom haka kerteng jom'i mas ngew kata kalong namar ba ubriu upen i yakikam ki babha tengah gani ke janmit ngasno sarong matong ba u Dr. DRL nonglai u balong u candidate jongi udai unong thokot ula thok santeli kikot haka kitin khasi arteli kikot haka kitin fareng udai professor head of department jong ka khasi subject udai director jong ka CDC College Development Council hapok nehu hakapor ke bamangi baro ngia angnut baya ka kitin khasi dei ban itu no haka kernit ke bapra barabor ka sorkar pedeng ka bishar kanu ka kitin ka balahe lari uspa haka tho katar ka jingbun ki kot ka jingbun ki novels ka jingbun ki artikel ke baper kata ka kintin kan sayo ka jing itu di hangni ngidon u candidate u bala pendep la ka kamram ban pencanai ya ka kitin khasi larangaya tu ter ki kam ki ba ulapat ngasngo gumbanga pensarong tan yo i hek kmut sibit Tehan rai kane kadai ka juk hakaba ka social media ka penpau syai kedar ka ai ka bangile ka ai ka bangi kren bat ki ai ki kam ki bangi pendep ka program jong ka Doordarshan ka program TV Doordarshan ka bakerteng ka straight talk wei na ki candidate ha kata ka jinge kren mau udai u panelis ngiong panelis kamot kibru ke balik keren ban persoto ke idea jongki hak topik beper uwi na ki candidate uban yang yale election hangne ha kata ka jingi keren hapo ka straight talk ke program jong ke Doordarshan lada pipe ya po social media kadang dan ha ka ba ula keren syai bat uong ngam julik tebut hiru nganom zer kerteng filaktip mo ubri ubom julek tepot menta unsawan sikisnong jongi batong ai ka bot jong pienga kata kala pala ka subject nga syong hakasnong ka thau habangi jit rang ba snong kaktin pareng gaong nobody is perfect Dengan rai wat hapdeng jong kata ka jingduna lada dai ka por ka bangi hap jit rang ba shlong ngilai ban tap bor ban jit na pedeng ki baduna udon hiu bakhamba ni shania ya ka system ni shania ya ka election na pedeng ki candidate ki bela election don uba biang don bakhamduna don uba
le tammo tenre wat lagi don kita ke jingduna ki jongi ngingek ba ngin sajit ya ubab hatam napdeng kita ngimdai ki briu ke badu jingkermen bat don kato kanengut ki baong la bathap hau nota kamut none of the above kung kita ki briu ngangaong kidai ki briu ki badu jingkermen ha ka jingim ubriu badan ke jingkermen ubriu baong ngantre sitom udnom thap hau nota lano Habatin, pej bahagi kishap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jingki marbam ka jingmat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan ra shapi ling ba ko